ngai kublai pi baro iwi pi wei ha kerteng batiang tam go trai bono prim jengi Jesus Christ ya pi baro kibas ngap ya kadika YouTube channel lembaga good news leba jadi step ke pernai ke step ke bau blai la yang apa pi tu blai kurku ya kadika step bau blai ai bor yang apa piru bagan ya kadika jengi nanti ke jengi hapo ke kurku ke jong blai ngai kublai ru good news tv kabal ai banta yang ari ke por ya kabangan yo bani simanta banyak slok kendat nak tin jong blai kabanta nak tin jong blai pangakwa banyak slok lang ni ke por ke step kolong ka sithi sekol sai kolong balai ke khot kan riu kabang kum ni na banta kini ke ru ka jing bitar ublai kawan hak taki khun ka jing bom ko ngu na banta kini ke ru ka jing bitar ublai kawan hak taki khun ka jing bom ko ngu kabanta ka bangakwa banyak slok ni ke por kolong Syapang kajing bom ko ngu balai kami kani kajing bom ko ngu ngakwa ban bu akilai tli ki benta balai kani kajing bom ko ngu kami kabenta ka baning kong kolong kadai kajing bom hun ngila ban syam nak tien jong blai na kitab Genesis kalong ka baar ka khot bakhat san hang tu kong ko ni bar utrai u blai ula syim yo tau briu baula bu ya u hak per eden ya kaban trei bat ban sumar ya ka bau trai bau blai ulah hukum ya tau briu udaong na uding baro hak per da ka babam mela ban bam henrei na uding ka jing tiap ik ba ba ik basniu men om yo ban bam na u na ba hak ta ka sngi ba men bam na u da ka ba yap men yap shisha kay ka bajang ikan mau itu jing itu kana bawa Adam bar ke embri labu yu hak per eden kapadap kerhai henrei wadam kaban ya kisngi ke por namal ke jing tenjo ke bakrau ki wan labau syaitan kilawan ke jing pen soy bar kay ka baja kolong bau Adam namal sem lo ko ngu sem mohon ya blay labu yu hak per eden ban bam na ke iba ka bau lo ku ke jing haga jing em go nak tak per eden henrei hun ya kata ka jing a go jong blai bar kai ga baja kalong mar ka jing bom ko ngu go jing ula bam naw ta uso joga jing tip ya bahag basniu bat kani ka jing le go jong ki ka jing le jong wadam ka prolong bau blai sem jing hun su yu ti ka jing bom hun kalong go we ka bon ra ya ka jing jot ka jing bom hun ko ra ya ka ka jing sniu bar ke kan penjot ya kajim jong briu u Joseph adisan way nakiriu kraw ko jinget u Joseph adisan ongkum nu wong ba ka jinget lani kajing bom hun ya ke kawan ra ya kajing jot kajing bom hun ke bangingi yo kawan ra ya kajing pat jing pra handai la u tau briu udon kajing hun ha ke ba u yo umat ya kajing khunau blai kani ka long ru kajing kan mau yang apa pi ladang ngi don ya ka jing hun ha ka bobli lo khu yangi ngin yai ne ba kata ka bangi don ngin yai ne ka bangi yo ngin yai ne ba kata ka ka bobli lo khu yangi kata ka long ka bo yangi bangila ban job ya ka jing bom hun ka jong u adam berkaim kilamat ya ki kalau tu bakla di bandu no ka jing suk u blai ula be no ya adam berkaim nak pe eden namar bakim simla hun ya ka jing khu go jong blai barkamta ka baar kadai ka jing bitar ka jing bom ko ngu ka prolong dei namar ka jing bitar umasas habaw ya lam mi khun Israel uladan ka por ba on hab ban bitar balai on hab bin bitar namar ki Israel kila thnom yo Moses ulai lam nadu nari Egypt ban poi ban ya la bakari khlau kathang ngolong ban penpoy sari kanan ula basa ya kamana pori khlau ula kurkhu yaki ula ai ka bam kadi ula palai mrau na kri Egypt henrei lam baki Israel kila thnum ya Moses haka jelong kumu briu lang bo Moses ru pila ban syam na kitab jingkhen kalong ba arphau ka khat ba sipong tu ko ong bahaga jaka ba Moses un suong yo mau siang nama baki Israel kila thnum kila siang atak ri khlau ong tin jong blai haga jaka Moses
un suong yo mau siang ko boleh lo hukum yo bon suong ban mi ko na mau siang Henry umasas ulatit daw ding du arsin kata kadai kajing thnum jong ki khun Israel kapalong ru yo Moses ku briu baun bitar hagar khot ka bakhat we long ba Moses ru ulara yala kakti bat yo tau ding du jong u ula sho arsin yo tau mau siang bat kelami no sibun ko ti uta upai lang uladi bat kajing ri jong kidi kajing bitar kawan ra ya kajing le palat pun kajing bitar kawan ra ya ka kajing skosi wat kajing im kajing jong iru kaktian job le ka ong no Jacob kalanong kabaning kong khot bar phau namal kajing bitar ubriu kam jupan long ya ka hok ublai ti kajing bitar kam jupan long ka hok yo blai kajing bitar kawan ra kajing skosi kajing bitar kawan ra ya ka Kapalong bau belai unum syam sungba nang ta su Efesus kalong basaw khot arfun rio arfunyo ko ong tu bitar Henry wat lepop tu wat ai bagas ngi kan sapno ha ka jing ki bitar jong pi lam de wat ai jaka yau syaitan ka jing bitar kapalong ru hatang mukum ki kemeki pa habang ngi bitar teng nyemut ban le khnang mar kapalong ngi bang bitar bara ka jing bitar teng jika bangin sedang ki khu na kalti ka badai kaktin ka ba jam jai ngi kan hit ngi senang ngi kran kaktin ki ba skosi ru bat kan ni ka jibitar kapalong ru bangi ngilong kita ke bam ko ngu yo blai lani haba ki khun ki dom ki bitar ya ki kme pa lani haba ngi dom yonu bun sien kapalong yangi bangi le pom pi ka jing bom ko ngu kapalong yangi dai da kaba ngi bitar nama kata tu ai ba kum ki khun jong blai bangin long ki khun ke jong blai ki bangin long jai bangin phai so blai ka ke bangi le ha ka jing tip briu bat ha ka jing shempang bangin kiar na ka nei ka jing bitar kan jong ra ka jing ba ka jing bitar ka wan ra tang ki ke jing babi ha ka chim go chungi bar ka ta ka bakhat du ka jing bom ko ngu ka wan ra dei namar bangi don ye ka jing isi lani ka jing sun in kama bo blai lok hot yo jona long khilej banyalap sakari ni nebe namar ba ka ri ni nebe ka long ka snong ka balal le pop khamat jong blai ka balal di bandu ye ka jing kermen jo ka jing penem u jona namar boleh lo pha yu nama bu ong ba lada kari ni be kam sem kala pamut ublay sa thang de kading bat kani ka jing ong ka jong jona ka jing ong jong blay wan pha yo jona u jona chika bon le sakari ni be ula le pen ban setar ses bat halin ko tu ikan mau ba u jona nama ka jing bom ko ngu ko ula pha din no ula le pen sakawai pat ka jing thmu bakani ka jing le jung ublay ula bitar yu bat hadu bangi kan mau hapulo song ula song tu kaling hadu bakalawan ka jingki eryong bat hadu ba ka pelong yau jona ba kita ban po juga ling kin hapan berat noi sya ka duriau angu yu blai bo blai dong pha yau do khau ba krau ba undang laim ba kata ka po smo thu phai so blai ba dan ka jingkala ka pamut blai dong ju bat handrai ke ga baja kalong ba hadin ba ujona su thu jim bakala ga ju ula phai pat ula mi pat nang ta ban lek biang sha kata kari ni nebe kumba boleh ula hukum ban lek yalap bat ke ga baja na ban lek sha kata kari kasnong ni nebe ula lek ban yalap bat hadin ba kini kinong ni nebe kila kala ka bamut kila phai kila shifting kila pediang yo blai haga jing mo joki long ba ujona pat ula buasun lani ula bisni de baki lak pamut pi ka jing sun ka jing buasun lan ka jing isi yakin nong sun ka plong yang ibun sin bangen du no ka jing rku ong tien jong blai bo ji su ruang tungin i ikidong sun
ka khot yang apa ngi nama kita kum ki khon jong blai bangim dei ban isi yano yano maka jing isi kawan ra ya ka pelong yang ngi banginum ko ngo yo blai habangi kendu ki briu ki babu ai habangi kendu ki briu ki balengkar ki briu ki ba layak nekar bakal ki perthai teng bun sin ka ju ka bangi ngi judan ka jing bu perhat jing kalong ba ngi ju sun ngi ju bu sun ya ki hari ka bangi don kam kalong bangim dei bandon ya kata kamen sim jong ka jing isi hari di bandon ya kamen sim jong ka jing i ka jing bam ko ngu kami na ka daw jong ka jing isi uji su ong kumno go gospel Matias kalong basan ka dekat ka basaw saw ko ong hari nga ong happy tu i igidong sun jong pi bat tukur khu ya ki batim ya pi tu le bahai ka basun ya pi tu duai ru na ka benta ka bele snew ya pi kajing bom ko ngu kapelong ya ubriu ba unduk no ya kajing kerku kajing bom ko ngu kapelong ya ubriu ba unduk no ya kajing kerku kajing bom hun haki ke bangi don kapen mi ya kajing ya pat ying pat sem namang ngim su hun ka bangi don habangi don ka ying ka sem ngim su hun ya kajing kamai kaji ka jungi bangi yo bat nama kajing ko araha kapelongi ba ngin lepop ba nginum ko ngo yo blay nang ta ka jing bitar umasa sabalo bitar yo blay hamba balo bitar ki kun Israel ula de bandu no ban poi syakari jong ka jing kular ka belong kari kanan ka jing isi ne sun ujona ya kari ni nebe ka pelong yo u banom ko ngo yo blay ka pelong ru ya ka jing ngo jong apa jingi ladangi don ka jing sun jing isi ba ngi de bandu no ya ka jing khu no blai to blai ka jing sung khu ya ka jing slok laba jong ka step un khu yang ap pi we but ai problem un pensaj bor ha ka jing ya nanti ka jing apa jong pi to ngi le so blai ha ka jing duai ablai khu ya ka jing slok laba ka step ku kan rat kan dolong ka bor yang iwi pe baro kibiya sngo kiba ngap elektin ka jongmi bangin long atrai kita kiba hun ka jingdan ka jongi bangin long atrai kita kiba dap de ka jing i bangin don kata ka jing yasun ka jing bisni bat ka jing bitar ku kanrat na ba ka jing bitar ka wanra ya ka bangi ipen sosi ka mon jomi shimti atrai ngi pe baro kiba sngo bas ngap ya ka bangin mat ya ka jur khub lei ka jomi to sngo ka jisu jin wai ka par ka por bakar khu yang gitu biar snow baro lebani ketin ke jome aturai kita mat syar jalan play ke jome to snow jerai ke par ni kapor na batang Jesus Christ ni pan amen.